Chúa đã ký vậy cùng mami lu con mar way mem tên kai or bad boy ba ching i barudi la ching ye mi kloi ban ya ching ya mi sha ya ki po pan ba halo ding pnami laki dakas nam la play tang man pen imei ya karam jong na misi Jing khung ka po ban jing long rao yang anap neng miwan thi yunong po pambedor kumanga mehi medawan banji ya jing ya Pomban ba halor ding pnami laki dakas nam la play tamban pen me ya karam jong na misi ban siu kil yang try ngam la Tan ko engakwa yalak man shaminga pai la jingim shaminga na ya jing ya misha ya ki pomban ba halo ding pnami laki dakas nam la play tamban pen me ya karam jong na misi ya karam jong na misi ya karam jong na misi entah keberapa amin.
ba jongi ba bneng ai ngoi mi atrai en ga sngi khra na ai hangi ngila kum ne wan nak mak chong mi atrai man ki sin ki yeng kan tang chong me ni mani pun brom ka teng bu khoi chong mi aplai kam tam mi atrai ni wa yawan wan kum ni bangin kan mau man kan mau i ka ching yap ki chong me lo ko ding pana me yap kan ta ki pop ki chong i ki ching i ba ka chong me aplai mamla ban champang yang we yami dak ni ki ching i ba chong me atrai amla kloi ban ai ka chong ka ching em ban sha ya tu ka ching sha ka ching ka ba khor tet am ta ka ching le ka chong i dua ya blai men so ba ban yarap yang ka mai kan mau ini ka singi ka ching le i chong me yang i binam lai ti la ti shmi binang la ban em ka ching em ka ban pa so ba ai me ka ching maro ka ban paro ka ching em ka chong ya trai dia blai kan ching mani ki chong ni por kar khu ki paro bangin pan dep atrai ar kum chim ta blai na kan ching mani ki chong ni wan ai ni ching ai beret balong tang khan det na ki ching kar khu wan bon sat tap ki chong me pan kan tang ki ablai kar khu ki ba chino ka palang pan kam ki kin long num ta ka porom teng khu ki chong mi ni por atrai duai tau sakru chong me ban sa ai slok kum ta na ka tien ko im ka chong me slap me u dum siu chong me ki ke ba mi na chin tru chu kin long buan na khet ko is ne ki chong me hi kar khu yang i paro lang ban hong ni kar khu ki bam don ba ngir chu atrai ai dan kat me ka balang ka chong iru ai ka por sa ko ipat so blazing ka pat ka chong ma big pop ka ka chong ya trai bang pen so si em ban ka por man tu ai ka pat ka teng try chong in Jesus Christ nang pun em bi da chong i amen Bleun kurku ya kejirwai ke berpang ke ba liau macam skor na imis safana ya ngor patlok ijong i jirwai kan mau ingi bau jisu la siu spa la siu kuna ke berem ke bar snam ke jang ban pelai lu yangi na ke jing te ke jing khom juga pau man penyo padangi ya ke Yesus padu blai blai kor khu ni khubor on kor khu ni khon sabla bagi nang la ban syakri marwai banyoro ba mandan burom yu trai chongi bagi sab telan go blai ula ai hari ko por ke la poi shawi ba benta jong ke jing mani ke jing blai ba ta ko bagi yo ban sha skor khubor na khtin ke jong blai idap da ke jing snok men ke ba khrau bagi dan hap deng jongi hari ke step i ramba balang ba i jong balang jongi idap da artis imli ibasa sami khubor na khtin ke jong blai ya go yu blai bulasei yu ni shakri banyolong unoi kit unoi ba unoi alam jong ka balang ka jongi hangni ublei la bundan kami i ki por baro ka balang ka jongi bat ki weide ki jaka na ba jing shakri ka bakal dor ka jongi ban gidan ka jing ngait ka bas ka mo blei kur khu yangi hari ka step
lima ka khubor Good Friday ka bo un wan lam leng ba lau jong ushakri te aswa begin yo ban sha skor ya khtin ka jong ble ngenyer wai ka ba lais pa iwe ars pa san hibat ka barim haba hakathem ka jingyap haba ud bajur kaslei om don lo hulum kalbari la tablut da jing shai ble lum kalbari ya ki jenjar upen suk ngan par syate di khosiu la ngol wait langat frang ngan syupet la jau ki umat hagading pna bet syafrang lum kalbari upen rengat ki umat kejerwai ke balai spaiwe Habaha kathem kajing yap haba ud bajur kaslei om don o hulum kalbari latap leda jeng shai blei lum kalbari laki jenjar upenso ya ulum latap no shisin daul o jeng bitari di uja no habakasni guna janai kalami lum kalbari junom hang takam mitju ngan parsha dai daki khosim las ngoluat langat rang ngan syupet la jau ki umat haka din pnabet syapran lum kalbari upen rengat ki umat. Tu ini le dhublai ki jingdoi aku try tambangin dala mat snuthu ya ke ga bamela le nak mata jongi aku pakum kan gasngi hoj ngilingkot ki jingmut ngilingkot ki jingperkhat ki jongi ngimla ban tip lut ngilap snuthu lut rekat bangila am snuthu ku try bi ya rap yangi ku try bi bangin pech chame halor keding pena ban aingu yami bat balengba ke jungi i jungi yame kan pen kelai ke jungi em ke jungi kapet thamai bor yangi tu keren hangi ko tribe e lingba ka khubor ka bam ngau lingba syakri bom dani e nalade bat kur khulangi baro kan khlemat nadu kini ki hep ki barit hadu ki basan ko tribe e ka buram bro ni aisyame namar detang mame bade banyo ke jungi hero ni pan kini keteng jisu bala syayap nam taki pop ke jungi amen. Pastor rangba ijongi bailam yangi yakni kejung syakri yakni ke step pa mesim jongi teman besan ki bala mender kat batngi kirangba balang kilong kepa kilong kemi ki khun samla bat hadu mapi ki hep ki bret
ki bedon ringkat akan ni kejing syakri ni step ai ku blei pi baro ha kan ka kerteng ka jong nong pen emu jongi ubala syayap nam taki pop jongi hak bakum kan ni gasngi ka kerteng ka bakrau tam kerteng jong Yesus Kris to blei kur khu yangi ling ba kan ka khubor ka bangin ya snow bangin ya selok bangin ya pusan kan ni step ngai ku blei ru program komiti kepala ibit bat kan mau inga ban ai benta hak bakum kan ni gasngi ka bakerpang kani kani kesngi ke bakrau kesngi ke bakerpang hak bangi ken mau ya ta ka jingsha ka jong khun ujong blei nakam ta jonga nakam ta jongi baro kani kesngi ke bakrau nak ta kadau hak ka jingsha bun ba ki kubor ki bangi laban pensngau la ningi laban yakren hakum kani kesngi ring ngait manmar hakum kani ka jingsha kri ngai babun na pleng jungi ni don hang ni nadu ki keme ki kepa ki khun samlah bat hadu ki hap ki barit nga shim ngani kabu ban ai ka khubor ka balesi ka manya hap bat ka banya dei bat ki long yeng ki jongi ka khubor good friday ka ban kren yangi kum ka yeng ka sem nadu ki hap ki barit hadu mangi ki keme ki kepa tenak ta ka daung la shim ya ka khubor bat ban kren phang arteli kilong yeng ki bangin la ban shem nak tien ka jong blei arteli kilong yeng manum sim ka por ngin ya bet shoot wood shak ka kalong yeng ka manin kong bar kalong yeng ka manin kong ka bang kwa ban kren ka dei kan thup ji kalong yeng ka ba wei ubdon ukpa ka kemi baru khun jongki kadi kalong yeng ki la manong hakum kata ka por kadi kalong yeng ka suk ka kemen hadu kata nama kini ki arngut sijur kila no kerta kila temen hak jing si syakim poi perkhat syu manang yo khun rena mar bo bleu la kular ki kila pen urlong kita kaju kular kaju ki bat kila yo itau khun baki it hadu kata kita kalong yeng bat ngatang pen ken mau ngatip kila tip lut kata kalong yeng jong Abraham ka Sarah baru Ishak hak sngi jung jing long temen jong ki kila yo yene khun jo jing kular bau blei ula kular nam ta jongki u Ishak tehen rei hapadeng jong ne gajing kemen gajing suk ke jong kum ka yeng kesem kalawan kubor do blei kalawan gajing sawa na u blei hau ne ukpa bakuta gajing sawa ka jong blei kala ong yu ne ukpa ko ong to shim yu ne khun batang marwe jong me badialam ye u halo hau ulum hakari moraya bat men kenya yau kum kejing kenya aingu yala ujong kun how ni weni gilum hakari moraya nadu musyang arang rit hab ngaju sngowi gani ka kana la ni gani ji thu gani gajing ja kalau don gajing snowit la gajing khonyo ka donut kejonga ban perkhat ba kumno tau blei upan ya kun ban long jing kenya tohoj kan las nang san ngaladang stang mas simpang masutu teringin pai kan biat syaka juk lane syaka konteks jongan ka por hakabau blei ulapan yang ni kun na ni kupa hakatu ka juk ka mamsywa kala don kan ka rukom jong ka jing kenya yala ka jong ki kun haki jat blei kaktin ju blei ka ji thu ka kren yo tau blei bak ong blei molek hakaba ki briu ki jule kono ki shimik le ji ki khun ki jong ki bat ki le ban ai ki khun ju ki hau bat ko rukam ka bala ngolong shirkai adu kata lasna ya kata dur jong tau blei ka renong bala ka dur jong ki ba priang gumne bala thang yo tau renong kat hadu bandak fluid bat sabu iki khun ke jong ki hangta kum ke jing kenya ringkat ke jing tiet ju ki sing kanang ba penja ya kata alen pendem yo snow ke jing linear jong kita kelung what ka start science archaeology ru ka syam yakine kita ke jaka hakabadon kita ki kelung habakila bu ite met ju kita kelung ki bala ing kakten ju blai kai thu ya kata bat ki briu ki le ya kani ka rukam jing le ban kenya la jong ki khun
namar ba kisngo ba ki it utau blei jongki pat kisngo bala ngi le kum ne ngi ai ki ki khun ki jongi ya uniu blei un le i nam ta jongi kalong kum kenja business association ngan ai uniu blei khun jonga un ai yanga ya kaspa un ai yanga ya kabor un ai yanga ka kerdan kata kadeka konteks hakaba wan kum kan gajing khot ya uni ukpa tila si kamlong phera kum kata kapor tingi hakani kapor baga juk menta le sing la badong chish kadika kam riudum nane ka kam le biet bom la ban bundur ban le kum ta ban kenyala gi jogi khun nam ta kita ki blai han rei ngakwa banong i ping ne por nim kam start mangi yau bom man kam butu hima uy ban yangi namar bakane ka practice kane ka jingknyai le jo ki khun kanang kham shirkhei menta hare kam long shu ok to dur hakiwe ki dur ki bangim la ban suthu bala ngim long ki ba shalak bala ki ba start ngiru ngila ban sha pen biet ka census ka bangiyo ka jingkhen ka bangiyo na ka WHO kay thu yangi ba man usnem nhau pulai million ki klung ki bapun hapo jo ka keme la penhap la pendu da ka abortion nhau pulai million man kaslam kata ka de lites jingkhen na ka WHO ka jela jongi kat kum ka last census arja khatwei ka long tang lai million dunai ka lai million Henry nhau pulai ki minsim riu shisnam laknya Henry mden bi tip ya kata nya kuslai kata marim padon tma ka bakap kata Hitler palong yai ahmad kane kajing knya ya kita ki minsim ki bompalas pui syak partai ho ngem ya keren ya kata kijing penduk no lani kijing don kam kat kum kijing don kam jo kamet let's say complications lani medical reasons handrei nia kran ni kata kijing penduk no ki mensim ki bakor tang namar bom susuk katrai met bas ngo jinjar bandar ka nia kran tang ita ki daw nyo pulai million la banong bahaka duan jong kajing suk ila de iknya ya kita ki bompat syamlaka in the altar of convenience we sacrifice the unborn kani kalong ri ngim dan bapatiom dan bakran dan iyo perteng rekal ya kumni man kasnem nyu pulai million ngi ki banget hau tau bleu boong la thau iting ba shirkai yangi na du po jo kame ngi bangai tau bleu bong la itu yang ngi nadu swaban pun yang ngi hakpo jong kami jongi kane kadai ka jingknya kam dei ke hala penbiet yang ngi kat bangim suthu ya kane jing sya makane ka jingknya hak blei molek kana khamjur mentah banik por kita ndai bikibiet ya se kambiet mangi ngai thu ya kani namar balai namar ke bajah seperti hakoi ka sing kan wanjang ne hila manong bo shani tingi padale kumta andre kam slem ka bajah satai kan jashane kiju kinia ki bon satai kin wan shani bat ngiru sap bit kumju kania ka baki ai satai kalong pro choice ka bomut kamon jongate kamet jonga kamon jonga ngale ka bomon kata kadikat kania ka baki ai ka slogan ka jongki karang shirkai hagini ki sngi ki bamen dang shen ni pulish phang to Epstein files kitu gede ge ai kijing kenya iki khun jongi ti yo le sing ong kita ki ngim jule re ngombong pi ki buj senti jong boman kipin biet yangi hakir kom ki balek singim poi perkat haringan ong ye pi ba
lada ngibu ya ka spa haswa jong ki khun ki jongi ngila kenya ki khun ki jongi nam tak spa lada ngibu ya ka buram haswa ki khun ki jongi ngila kenya ki khun ki jongi nam tak buram perthai yo lese ka basusi ka long bangiru kum ki stan ngi le kum ta banyo ya ka spa ngi klet no ki khun banyo ya ka buram ibu no ki khun skundong te to ini penting itu jing itu kana ke jing ja bar habdin bo abraham oleh sngo ya kata ka jing khot ka jong blai kini arngut sikpa sikhun ki lelet ki la kiu to lum u khun le sil le ka por long jing long samla ka jong namar blai thu ba ulakit ya kata ka ding ya ka ba on saknya yu kamut dei shu khna ula dei samla wala la ban kit barang lakit ya kata ka ding bar anut ki la kiu halor to lum ban la poin ta halor jong to lum ukpa ula te ya kata ka duan bat ula pu ya te ding ban kenya ya to khun jong ula khum la te yu khun la jong bat ula kre sa ban penyap ban kenya lo jong khun ula sel ka jong kata katari bat ula kener la ka jong ka kti ban mat yo lo jong khun Henry ko mangitip ya katu jing ja ba hakum kata kapor ha kata klimat haswa bon sa penhap ka kti satang si klimat le si ktin pareng lamong safe by the bell shiksai sabun du no ila ka jong mesim hakum kata kapor kelawan ka sur ka jam no play na jrong banong yu Abraham pet sange kti ka jong me pelat no lo jong khun batu shim ya tau langsung mo ya wo blei ula pen kre paru ta ula Abraham ula ko ngo ula lau lau khun ta ka jing pe jing khum bat ula shim ya tau langsung mo ya wo blei ula pen kre entah basakut ak te kisanyum bat ula kenyano dau tau langsung mo tungnya sange sipor ka to jing ja kata ka jing ya thu khna shpang kita ka longi ka ben kong ngini phai pat shikta ki longi ka baar bat hakan ni kesin ngin yo ipat bat kani ka baja arhaja snem e mishwa hakaju ka than jong kari moraya ya ka ben ya ka bamenta la tip ka than ka than jong chinong nong ba Jerusalem sa shisin pat ngi i ukpa baru khun kiyakiu saya wei pat ulum jong kari moraya ukpa baru khun ublei ukpa bat ublei ukhun kini ar kia kiu biang sai niu per uei ulum hakamit shwaya ka bakin kiu ita kalum kilai keren kini ar ukhun ula keren ni lau ukpa bolong ko pa lararong kepala tu pelat no yang ada kapan kiu ni ulum ai bagan khuri kan lat no nanga tu pelat no nai le sikam don kam ya kaban kiu ini ulum na mau sungu thu ya ke bo haban le teru ong om kamon jonga hari kamon ka jome bat kamon ka jong ukpa ka long ba ulau khun un haban kiu yau tau lum barak ta kamit hi ukpa ula IT no ya tau khun haki brio ki bakin shim ban kem ya tau khun ban pen kre ya ka ban pen kiu ya tau khun yau tau lum ulum mangitip ulum Kalbari hakata kamit habalakem yu la pen stom yu ni khun la bom la sho la kenjat la thap yu la kawut yu du tu shabub kat hadu bantar ya kemet ke ju banom itu shu yu la pau dikishing latar ya kemet ke juu kila patrong ya hak step kababut ban yalam ya syau taulum hakani kasin ka baaru kum juhi ukun ulhaban kit ya takading ya ka baon saknya ya takading ka mengitip kum ketay ka ding pena ban kit ya kata ka salur lum parhang takading ban saknya lapin kit ya tau kun ya kata ka ding parhalin tikat barang yat ki briu kila berthiu yu
kila keren ben ya kila le kijat ya Reu kiu siya tau lu jong lum. Bat andala poi haca hajrong jong lum. Lale akum no las din yu hata kading. Las si yu khanang wan sedin las sa laki prek yu khanang musakut hata kading. Bat keti bat kejat ladung yu. Bala pensa yu hata kading. Bala penyang yu hata kading bon yang halor tau lum. Utau kun jong utau kupa. Laknya hakatakalu hatau lorlum hakum kani kasngi ngami thu shu ik jing ki details jong kai kepala ja pastor menen med ilai thu yangi ik details jong gitu hari ka jing system ko jong tau khun bomla ban nyo bomla ban thau bomla ban mudur bomla ban berkat la penyang yu tah lor jong ta kadiang hari mdei bakilia tangki briu Yung isnuthu bakla badai kita kinong shun ki balik. La sip hisuthu bakla badai taki sipai room ki balik kata. Hari ukpa. Isaya ong ukpa ublay ulamon ban penluet yau. Isaya san pulai. Lamon ya ublay ban penluet yau. Udi ukpa berenda. Nak takadaw jisu sadway hang tu baong kopa to maap yaki na bakim tip yak ay kapagile. Dia beli kupau bela IT haki bikin lek kita kam. Dia beli kupau pada din ubala kenya ya lau jong ukun. Halor kading pana. Ngata na lok poi kata kapor. Kajing ya per hang ni kalong ba. Onda la poi kata kapor. Bar onda habau kun ula perta dak tin ka bejam badong. La pendep. Hakum kata kapor. Kakti ka bala kener ka jong kupa. Hem don chu manu pensange. Kakti kebala kener jong bleu kupa kahap halau jong kun. Baru kun penkut mensim hang talor. Kata kerja jeng per. Kapa meningkong la pensange kakti ke jong kupa. Hari kene ke kendi ke baar. Ye kakti ke jong kupa mcundun ber pensange. Hari kupahi ulah penhap ya kata kati hala ujong ukun let's say pila ban kli penong balai bang yathu igini artli gijingja balai ne balai yathu ik phang ti artli arngut kita kimi ukpa bala ujong kun bagini ukpa bala ujong kun mdai manga ba yathu ba penien jor kani hari ka katien ka jong balai hi kai thu kata hakatu gijingja ka manikong hadin ba lapin sange ya katu gijing kenyai jong isa hadin ba balai ulang sange katu gijing bat penyap lo jong kun Abraham ulah shimi utau langsung mau ulah kenyayu banginang mud balakut ke storing ta kaktian jumlai kong hak kitab Genesis ar khot kap khasau long Abraham onda ulah dep kita ki baro ulah khot ketenge ta kajaka Jehovah jire kabamud kabalan angong hadu kani kasngi ha ulum utrai onsayoi lani ka wepat ka translation ka ong haulum jong utrai on saai. The Lord will provide Jehovah Jireh. Kakatin ni ka ong on saai. Kabamut kay kaman saja. Hindi bala ayaw tulang somo re on saai do wepat. Ulum jong utrai Calvary. Ublay utrai uay yaw taulang brod. Man kenya. On saay yaw tao ban shimya ka jaka jong Isak. Balay ba Isak ulat na kajing kenya. Habas tang kandiat unhapan mat kata. Stang machupan habi kati udeban mat kata kajing kenya. Ulatnya kata namar ba on saay no uwe ka jaka jong. Balay ba mangaban mapingi lat no na kajing kenya. Kapade kajing dawa jong kapop namar ba on saay doblay bar ula ay kata halor lum balay ba kun jong ubri ulat nya kajing kenya balay ki kun jong ikin lat nya kajing kenya ba kun jong ublay uhaban mat menta balay balapan sange ya kati jong Abraham namar ba kati jong kupa ublay on sepenhap
Kadon kajing ide ne. Kane kabajah halum kalbari. Kade kajing peteng ya katu kabajah. Kajong Abraham baru Ishak. Kadai kadur ka papani yang i bangingin lat ki kun jong i kin lat. Namar bau kun jong ublay ushim ya benta jong i. U Jisu de u substitute jong i. U Ishak u Abraham kila balik pai da kajing kemen salayeng. Namar bakini ki arngut pat da kajing pat unut ki haban sya hakal bari. Ukun upertaap kublay balay mi ino yang namar ba ublay unom ino yang i unhabat ino ilaw jong kun kani kadi kasngi hap ngiken mau kadi kasngi ya ka ba ublay ula shim ya ka jaka jong ajong pi nada kadaw kalau nga ba kerbang bat ka ba kraw ru kata-kata bat manga mapi kum Ishak nilai namar ba ukun jong blay ulas din hang teh ka jaka jong i kata ka di ka kubor jong kani kasngi pangilaong balay ba ule kumta balay ti ule kumta nam ta jong a balay ba ule kumta tin na kamta jong i ula ay ka jubab uong namar nga it kata gamut na thau jing thau kat ni nga it hari kata hadu kanu kat ba ula ay law jong kun balak hamarwe hakaba ka prathei ka ay ki kun mat pan i be ki ye ki blay thau u blay jongi u ay law jong kun bat pan i bau i jingi ka dieng pana ka sngi Good Friday ka day ka jipen pau ka jong blay yang bau i yang kada kajik pen pau ko jong blay ba uit ya pi kat ba ula ai ya lau jong kun nang ta jong a jong pi blay jongi uit hadu kata-kata yangi kata kada kajing long kerpang jong kajing it kristan ka jongi kam dai yangi ban leran ni kani kam dai yangi bangin numnut ban ya share ki wei kani kada kajing shisha ka ba kraw du kata-kata ka ba pen long kerpang yangi na ki wei pat ki jet niam mak partai kiwi kijat nyam kujong patai kilet banwat yo blay kile ki ailut nam tau ta ki blay joki da kaji kimi lenti ba kitau blay joki kin kerku yoki hereu ni blay ujongi shwa bang le ki kita berkhoi dei shwa ma u ba ai bat pen i ba u it shwa ma u yangi shwa bang ngin la pen i yo pi ki hep ki barit le sepim pla pa sot lut i kita ki baro dari tu bleu nang yai hikai ya pin kat be nang het nang san hari tu tip ya kani ba ni bleu ba it ya pi bleu bla syayap nang to jong pi u it kerpang ya pi ki hep ki baret u it kam kerpang le sing ala banong ngala ban mudur ba le si la dangai pastor teman besan bat ma pi ki hep ki baret ni le khmat ju jisu ka tips kam ba jisu un khot shai pi ki hep ki baret namar balai namar ulale kumta te min ba udang don hang nek perthai ha bagi khna ret ki wan khmat ju kirang ba ki mut ni henra ret ki paron penwit ki be ki sanran ki be yaki para katu ka tin ju blai ka doi ka jing shisha ka ba kraw ka ong ne ba ba jisu yu i kata u snosi kum ki ba he kum ki ba san bun sin ki pensusi blai ki babun rukam Henry ladang im sya ki kun ki jongi ban wan show blay kata ka ko ibo blay pensusi u blay habo jisu i ki ba he ki khang i khna ban wan show ka ti ju blay ong us ngosi tong inum pensusi u blay dang mi khang ki kun ki jongi te pi kum ki hep ki bret kemau kata bau ni u blay u bla sya nam ta jong pi u it kerpang ye pi parakan ni ka perthai ka ba nyoko regi hep ki berit ki henpo ki hep ki berit ublay u jisu ra ka kerdan ka jong pi karon ko ka sien ha ka ki senran ki dang ya kaja pedang joki ban ni kop ban ong kham kraw manga u jisu shim ye ki we khna ba kum ma pi pnyeng wong dara phim long bu mine phim yom le sut ki ma ble u ra ka kerdan jong pi lara don ko ini ki hang de protect im bam patiau ye pi u jisu patiau ye pi
Ubu ikerdan jo pi rengkat pat ni ki pesan. Hak perteng la menong dek narit syatai syarut cikir wat wan penwit ingi ki bahe. Ngreu jisu kam long kom ta. Hapi pilong kerpang hau pilong kerpang ado kata-kata. Uni ublei ublas din halo di plan ta jo pi uit kerpang ni pi ki hep kebret kan mau kata. Nam ta jong pi ki samla ru ki badan ni kapur. Kajing kapur jing long samla kari kapur kabal si ngilawat jing it shu. Jing it imei pam dap shu. Denem. Lakwat ska jing it jogi perlok. Jogi para samla jog pertai. Banak ta kadau. Kapur jing long samla kari kapur babang ba ki love songs. Denem. Ngim ta telah khamsan la sim kham ngap shu ki love songs. Rem shwa dang rit dang samla manong. Dan jing rai ki wei lat ki love songs. Kata kata jing long jing long jing ki breu. Mo kari ka por ka bangi wat ka jing. But ki love songs ki bang mi chat ki chat ki love songs ki bak tren ba ki ba ka khubor ka dei ki samla. Ko ini ki love song ka banga yo snow le singam de kham snap reng yo snow ka ni ba ka su sho ba. Ba kata ka dei ka love ka ko ki jing rai ka bana u. Kelem Scott nganget pia tip ki pik samla te dei Kelem Scott baka jingur kerteng jing ruai kalong you are the reason tengah nganget bakat mengharapkan kenmau don para samlang ni ki bakun ut il surjo tu jing ruai mak le ba pau ba baka koros ka ongum ni I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what was broken. Fix what was broken. Oh, cause I need you to see that you are the reason. Ngatai tip ik jurai denam. Kiran kibla pu samar ki bahang ne tengah nget kitip ika ik jurai. Tu kirang ba le si kinum tip re kata re khoros. Kaba subang haru kata-kata. Hi ki jurai ki putri ki penon kam le kita ki biong ki hyperbolic language. Kiba penhe ya ka ika basisya. Hapor barwai kan itu subang ba. Dan rei ngakwa banoi pi bagi dei tang ki ketin ki bapen bang. Kim don jing sisya. Ingat mudur ni dei mensyar sultanat pa masngap jing ruai love song. Bas go ku melak meruai lang kumta. Banong I climb every mountain just to be with you. Hari menta dei lok yo nga khip sat ka kali. Nang lehi. Yang yang ngapen sena ketuka lat kalayu, don por. Mensyua tengok ngan kiu ki lomba mentatang kiu ji hayat poisu. Kata kata ke ji syate. Mensyua tu keluar lut yang pertai berkuai. Tang katu ni por pinuat itu bakiu lum pinum lap. Pinlat tang bajingi dam sat lum lap. Henrei ke jing kular ni ki babang ki batiang adu kata-kata. What happened to me entah? Henrei ngan ong pi, bau tahu balayap nan tajong pi. He swam across the universe. He climbed the hardest mountain. Ulung ubakya, berjerong tang madu kata-kata. Bahaban kit ya kapop jauh bertai. Just to be with you. Malong utau Immanuel ublei lembat ni. To fix what was broken. Paling ba kajing wan kajing yap kajing on pen baik pat ya kata kabla ko kata kabla hap kata kabla jot. Mau kwa apa pentip? Cause I need you to see you are the reason. Kadao bo blay usdin hang tay kunju blay usdin tay. Kadao ko din nam tanjong pi samla. Kadao din nam tajong ah. Bau blay wahap stin hang tay. I need you to see that you are this reason. Ka Good Friday ka love song ka bakraw tam. Berkata kam day ka ba syuthaw, bakam day ka ba syupen niya, syupen bangketin. Kadai ka ba uladap le. Uklebun ketin. Usule ada kekam. Usyong ngait ya pi kung usyong pastor jongi. Upkiar ka jong keti. Batsdin hang to sendan. It ya pi hadukan ne.
Bat ka jing por jing long samaru ka ka por ka ba piwat ya ka dor jing jing mujo pi. Pisngo ila di bun sin pi nujor iwe. Pinong ngat ngam itanat kum itanat itai. Ngat ngam don kaspa kum don kitai. Ngat ngam don sap kum kitai ngam start kum kitai ngam long yei. Pat bun sin kum kini gijat jing nujor munta ka juk le kala dang jur kini jing nujor namar ba jur plak social media. Ngisngo po ila de. Ngisngo dondor ila de. Ngisngo bom lerkam ila de. Bat kawan ka depression. Aki samlam ta. Kani ka silent epidemic ka bajur. Kabadon na kisamlam ta. Jan baro kisamlam ti kenduk ya syem ni. Ka silent epidemic haka perhai ka mamta. Kadau balai kalong namar bangi wat ya kador ngim sngodon dor ila di. Hari kenmau kini goi ka Good Friday ka pen kenmau yang i bang ban pech kading pana ba pikwa ban tip pisong dor kat no pech kading pana. Hatu kas nam jong blai kam song dor. Hatu tau khun jong blai suan nyap klem dor klem dau. Dai namar ba pisong dor hadu kata-kata bawa banwan nak kata dawat nget ke jing pensoi bu jong boman ban ong ba dan ba it ya pi ban ong ba phim ler kam ban ong ba phim don dor pech keding phana pin sem ke jubab pilong kordor do kata-kata don uba it ya pi hadu kata-kata kapertai kan ai pi ki balong tang sipor ke jing it ke tang sipor kador ke batang sipor une ke bajunom ban pen ya pi pai no menta shiging kimi pa batang gani hingin sepen kutno hadin ba u Abraham ula kongo yu blai ban yalam yelo jong kun ban kenya yelo jong kun u Isak hang tah duan halor jong lum morea par hadin ba u blai ula pensange kata ka jing kenya ka jong Ublay ulo ng ikintin yo Abraham. Wong ngatip ba me septing yang a. Lani ngatip ba me it yang a. Pleng ngatip enta ba me it yang a. Ngakwa man pen kemau ni bau Abraham umday uriu kai. Umday uriu pajba. Uday ubriu ba it ublay. Uday ubriu ba syakri ublay. Uday ubriu ba don ka bor, don ka kerdan, don ka spa ka pau. Panganget begijing kenya ke gidi gipa koridor tam ubalik sing la manong ai kam ju blai ka bula ban ai sibun nam tau blai udai briu usyakri jung blai henrei kumnu blai u thau giji jong u thau da ka baong ba me kloi ban ai u khun jong me changa mentang ate ba mi e yanga ngi ki kimi paro kum jo kam kut tang bangila ai ki khun jongi kam kut tang bangila trei ki kam go jongi la trei bah ki kam gejam go jongi kam kut tang bangila syakri ya ka imlang salang ya ka balang hari ka tarajur ka bau blai uthol langi itnya mi blai ka dai ngile kumnu ya ki khun go jongi Abraham ul alut ji shay blai kongut lut yu blai hari ka tes ban pen i ba u i yu blai deu kloi ne man ai jong khun sha u blai ka tes ba ka jing dawa ka jong blai yanga yangi ru kum ki mi ki pa ka de kata ai ki khun ki jong pi kum ka jing knya ba im au blai ban pen i bang i yu blai mdai tang ki kam ki bang i le ki wei Umday taming kam mangipin isyak perthai ikiwe rei ka ai ngile nam ta ki khon jong kata ka de ka bau blai u thau yanga ya phi kum ki me ki pa ngile kum nu iki khon ki jongi hatung i kloi ne em ban kiu iki lum perengkat ki khon ki jongi ban pen poi iki hadu bakin dei shem yau nong pen em jongki i kloi ne male am ta nengi supha ki khun bakin kiu hi kata ka de ka jing dawa ka jong ni ublei u ba pha yu khun jong la jong ta jongi u dawa ru yang i ban le kumju pi ngi ma ka ne ka jup ka ba ka jing perkhat ka jing kong jungi ka long ban ai ki khun ka jongi ya ka jing start ka ba batam ban pen kre la ne pen biang ki khun ka jongi ka spa ka pho bakin long secure ka jing jongki
Mangin yo ika kerdan ka babiang. Kita agi bagi kwa, bakilong ka baday. Ngamong bakimlong ki bomday. Henry. Laringi ailut iki ka pertai. Kimyo yo blay mentua yo. Laringi treshitom. Mi sep. Play ka snam nam tak kita ban penyo kita. Hari ki du no ilaw jong no penim. Mentua yo. Ni ayak laringi ayak ka jing start ki khun ka jong ni. Klemu blay. Ka pa mi kan long kin mi ki kena ki bom ngait blay. Ki ru start ki bom ngait blay. Ba pidi ban pet ya ka tren jong ka perthai ba ka long umta. Hari syari sep ni ka jing start ka bom ma kenshu. Ki lak syapalat ban hangi. Hari ka niam ka ba ki ustad tamman ta ka dai ka atheism ka jing bom ngait blay. Start haru ka tata degree ki lajur. Rem ngechu yo blay. Rengi ay ki tang jing start klamay ki yo blay. Kan poi syata kan lam syata. Kembong yuwenik temen pesan kami keren kai. Mentah kajuk labun nang kita ki educated fools. Educated fools. Rengi pelet jing mut tang syakata. Han rengim perway ki bikin yalam iki syublay. In sadon kum kita ki educated fools. Syawes kalong kum tahi mentah ka beriu gelas start hadu kata-kata. Reka jingkul mal kalong mentah manu senrang manu kentai. Kau ini debate ka begini kisnam ka bayajur bah kadai what is a woman? Kita ki bro ki pen kulmar lut. Laringi ai ki kunjungi tangkas pa klemu blay kan lam sya ka jingkwa raha. Pinapet yakini ki jing kerukom juga pertai ki beriu ki baklan bat bajur bah kabam sap ndai ki bal ki bomdon ki dai ki bala pahu te mlashu penkam redang ya bam sap balai bom itu te yo blai rengi ay ki kerdan klemu blai kan alam syka jing ile ben knyot ben para beriu jing sngau krau mangau berdon ke kerdan, mangau berdon ke sepak, ngalap lek bekat bomon ye ki barit beria. Namar belai baki klet bau de uju belai batau yo bakrau barit. Baya barok lah tau yakni hakadur ke jong belai. Bat mangi langa krau kanu kanuru. Ngadai unong pop berdon kam ya ke jing pini jong belai. Kum balong unong krong asurok. Ni klet ya kata Indonesia namar belai lah ayang itang ka kerdan de klamayo belai. Teka challenge yang ikum kikime ki kepa kalong ban kiu yakin kilum rengkat ki khun ke jongi ban ai ki khun jongi kum ke jingnya aingu ba im yo blai practically ngin na petpat ka challenge yang ai pi kum kimi kepa kalong habalang jongi ki jeseng khna jing samla jongi kilong kumno pi ngi makani ka perthai ka ba ngi outsource mo ngil shu outsource la ngi kwa ba ki khun jungi kenang kentri milak ka ngi pha ki coach ki babiang dan ngi kwa ki bakin start kenang ngi shu pha ki school ki babiang shu siur ke pisah na ta kadaw dar ki shubu menta ki duna ka match ngila ban keno ka school oh tului kai duna lero ni kai kum ta ter laro mler ngi keno ki we henry ya kan ne ka benta ban ya lami ki khun shalau shaun blay kam dei ka benta ba phila ban outsource shano kam dei ke benta ba phila ban oi pastor ti oh kita men basante oh kirang ba balang te namar ba blay uong yo kpa uang ai ti khun jong mi shanga klom ni kita kiwe kinong ilam hoi kinong ilam kidan ban yarap yang ikum kiwe pa re ka jingkit kle ka baning kong ka de mga ukpa mga kakame ban yalam ban betin ki khun ka jongi ban kiu yo lum jong jing im ka jong ki hadu kinai kundu kinai syam ba blai ini ya khun ya katama teng kalom katama hayeng hoi panri ki khun kalong katama menta ka katama juga do na kilak samla katama men sim ten rei la kam don katama kamut ngila syarem de kajing im kristan ka de kajing im ka patma man kaski haba ka don katama kamut ngidaya khun ngidang yele nginai persyang
Ngini ayah kun ya kini ketama. Namar bakata kade kecing dawa kajong blay yangi. Ban itu bangi iit bangi buram ya blay. Ngile kumno ya ki kun kajongi. Kalawai jong ke balang. Hoi ngi ong kalawai kade kini ki hep kebret. Reka syong hangi kimi ki pa ngi sandur kumno. Ki balang kemi jongi sesep ngi. Kini ki balang ki baklan ki bakrau ki baruspa ki bayalap keleng ke pertai. Hari mentasya yo lesi ki klet no ki kun ke jongki. Te shwa bakatakan jahangi kum ke balang ru. Dei mangi ki mi ki pa. Kaning ya don. Te ngatrai kaniru di mendon jiseng kena. Kaniru di mendon jiseng samla. Bat kejubab dia mangama pi kum ki mi ki pa. Pada pan ai. Uni ublay ubala pen i bau it yangi da ka bau lo ai lu jong kun syangi udawaru yangi bangin pen i ke it ke jongi shau da ka bangi ai lagi jong ki kun jongi shau. Para beriu tinggal pan ai dau kan ngalat hat plat ngasngu jaitu ngasu stem hauni pen ai dau ayu. Kejing ken ya pan ai shau. Itu boleh unyarap yangi, kum kaying kesem jong kebalang, bingin mau yang ini kesni, bau kupa jongi bahabeneng, ulai jong kun jong na kemta jongi, niru gile karbala, mat pen iya kejing iya kejongi yu, ningkong ban ai kita kiba koridor tam kejongi, kibalong ki kun kejongi, ban ai yaki syau, bekin ya syam kin ya kendu belau jong nong pedem. Maka jaka jingyap ke jong blay kanum long le ke jingyap jong kun jong blay halo jong pna kanum long le ne rep ki kun ke jong iru kin yo lat ku malat kun jong Abraham na ka jing sya yap jaka jing sya kenya ha ka pop tu blay na kam ta ka burom ke jong amen. Ngalapet nang ninalor bangla i baboro ila syashkor ba yani khubor kebakren nadu yangi kimeki pa yangi kipolok samla bat yaki heb kibaret khubor ka ba syai kadar khubor nakabenta jongi maroi ka khubor nakabenta jongi kilong yeng Kilong Sen. The Good Friday, ongi Dr. Simli, kadai kejing rakhi ya kejing iet, kaboble ula iet shwa, yangi, uli ula iet ya lau jong khun ru, na beneng ulong khun jong au banga iet ya, ula ai, ki khun ki babangingi iet ru, uble udawa bagin ai. Kemudian kenya kabaim syau beli kurhu yani khubor un pendai ka hagi download hagi jingmut ke jongi nangta un penlong yang iru bagin kut jingmut bagin pentrekam ya gaji hikai ka boleh hikai ya khubor go boleh ula pensno hagi jingim jongi hagi yang kisam ke jongi ubleun kurhu ya i namba balang i jongi data di simle bawanlam ini khubor kabakodor hadu kata-kata habdeng jongi uble unang kurhu ya i ya ka yeng kasam ke jongi ka kam ke jam ke jongi ya ka jing syakri kabakodor kabai ai halaka balang bat hang no uble penong kami i nak bentang keburom ke jongu ngin sai champion ha je seng ka ba shibaje no phai sngi banteng ye wei ba je seng Good Friday ha ba reverend ke pariat yue ni bostor rang ba jong kijipis nat mingi ha bok assembly ke jongi yen sai khubor na htien ke jong play ngin ben wai no ye ni ke jing mani jongi hani ke step ha bangin mi nang ni ngin mi rengkat ba ke surhem ke ba ke saat ha ke urut ke jongi Syapang, Ukris, bat Syapang, kayeng kesem, bat Syapang kebalang kejongu.
Minirwai ke jerwai ke balai spaklai. But hadien jong kane ke jerwai. Nan khod ya I tuan besan SW Carson Teo bein sabu lingkot ha ke jing duai in supply ringi da ke jing kerhu penwai. O ngayo I kawa batut nak liar lum kalbari. Ya pop jonga bansat khut li dai kasnam jisuhi. O ngayo I kawa batut basat khut phar ki pop jonga ngajar wai ka ba lai spa lai. Ngayo ikawa patut naklialong kalbari ya pop janga bansat kutli day kasnam jisuhi o ngayo ikawa patut basat kut par Kipop jonga o ngayo ikawa patut basat kut par kipop jonga nga ikasnam kordor utrai yang anong pop krautam penlong temai Jeng jonga hawa patut dasnam o ngayo ikawa patut dapsat kut par kipop jonga o ngayo ikawa patut basat kut par Kipop jonga ngan be syaprang shalas nong bneng I no popat berthei ban kup kijan pernai haneng haket ukun ublei o ngayo Kawa patut basat kut par kipop jonga o ngayo ikawa patut basat kut par kipop jonga ngas ngau jeng ai papela gersoi hapo do nur Jisu jonga blasa narpna snam jong uka yaitu o ngayo ikawa patut basat kut par kipop jonga o ngayo ikawa patut basat kut par kipop jonga Kokpa jongi ubahab nang ni aingu yama namar kajing don kat jong maingi na do bas dang jong kene kajing syakri jongi yama bara bangi ken mau ye kajing yap kajing meh lom kalbari na kabenta ki pop ki jongi aingu yama namam lakar khu yaki ke baro kemunyo pendap akni por nado berwaya ro kekerteng bakhu cuma ceng pulen kektin bakhu cuma ceng ruwa bekerpang nak khun samla mat komju ke khubor bau syakri cuma kebakat ingi nado ki hep ki berit
ki khôn samla bat yang ni ki balasan bangnang ya kan rat be pan ai ka ba hatam shame namar ba me malasha naga benta jungi ki breu ki bachat ba ki breu ki barem ai balang ba chong kni ka kubor kan long ka jingker khu ingi iwe pe iwe dan ka jong shakri bla sam ka kubor kni ka stam pendan kamme yu hangnu shaka ba me khat yu bada ka ba wai no chong kni ka jing shakri jing ye me pelaj ingi da ka jingker khu ki ba kersai tam ki jong me atau doa ru bagi jingai jong Jesus Christ bau trai kajingit ba kajong play ba lemat kajingnya selak ke bathyang ke bapensyat bor semakui kinya lai long lai huwe ken long rengkat bat ngi long rengkat berkacang kepalang ke bamalasang ni cakah long rengkat berki kun ki ba ye cuma Badan keri kelang setelak kepertai. Nadu menta, hadu hala kertaru. Amen.